Hadien ba ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawpat Langkyrding bad kiwei kiwei ki shnong ba marjan jong ka them ki shipai BSF ha Langkyrding ki la ud la nam ba ka jingpynbthei ïa ki ktang suloi da ki shipai kiba dang training ha katei ka ktem ka la pynthut bad buh jingsyier ïa ki paidbah. Na ka liang ka HNYF mynta ka sngi ki la leit ban buh da ka dorkhas ha ka office ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka Kong Isawanda Laloo ba ka dei ban wad ki lad ki lynti ban pynkynriah noh ïa katei ka ktem bad ka jingai training ki shipai na katei ka jaka. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Sanbor Rapsang, u Discipline Secretary ka HNYF Central Body, u la ong ba kane ka jingdon ka ktem ki shipai ka la pynthut shikatdei ïa ki nongshong shnong namar ka jingbthei sawa jam ka suloi. U la ong ruh ba wat ki khynnah skul kiba don hapdeng ka eksamin kim ju lah shuh ban pynleit jingmut ha ka jingpule kot wei la dei ka por siat suloi kitei ki shipai. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang ki shipai BSF ki don jingmut ban pynkynriah noh sha ka them Ri Bhoi ïa katei ka ktem, hynrei namar ka jingbym ïoh NOC na ka District Council, kane ka kam ka dang sahkut. Haba bynrap lang ïa kane, ka Kong Betty Jyrwa, President Women's Wing jong ka HNYF, ka la ong ba wat ki khyllung kiba dang rit ki ju lynñiar namar ka jingtieng haba don ka jingsiat suloi. Haba ïadei bad kane, na ka liang ka DC ka la ai ka jingkular ba kan shim khia ban pynkynriah noh ïa katei ka ktem sha kawei pat ka jaka, ki la ïathuh. Ki complain ki paidbah kiba shong ha ka shnong jong ka Langkyrding hatei. Haba ïadei bad ka ktem BSF, haba ka jingdon ka firing range hatei. Haba ngi la ïoh shibun ka jingud ka jingnam ki paidbah, ba ngin ïohi ruh hi ba ka shnong hatei kumjuh ki MLA, ki MDC, ba ki riew paw khmat kiba la pynlong ïa ki jingïakhih ba ka don ruh ka ïa saiñ paidbah hatei. Ngi peit hadien ba ka la sahkut beit kumto. Hadien ba ka jingud ka jingnam hi jong paidbah ban ki la wan ban ud sha ngi kum ka seng HNYF Central Body. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la wan kynduh ïa DC, ha juh ka por ngi la ai kane shi ban kham shim khia ïa kane, ban ïa ai copy ruh ïa i Home Minister Bah Titus bad ka Dorbar Shnong Langkyrding. Te haba ngi ïa dep ïa kynduh ïa i DC mynta sngi, na ka liang i DC la ong ba haba ïadei bad kane i la shim khia ïa kane, i la ïakren hi ba na ka liang ka shnong la wan ban kynduh i, la dep ban ïa ka ai da ka shithi bad la don ha ka lynti kaba i ïoh ka jingeh hi mynta ka ngi sa ïoh ïa ka NOC. Bad ta ka daw na ka liang ka District Council ruh kam pat lah ban ai ïa ka NOC. Ka dei na ka daw ba kita ki ïa kane ka jaka ki ong ban shift noh sha ka thaiñ, sha ki area Bhoi ne shatei mo. Ba ngam tip kino jaka, kaba kaei pat kaba shim khia jong ngi, ngi shu kwah ban ong ïa ka, na ka liang ka sorkar ka dei ban kham shim khia noh ba kan, haba ïadei bad kane ka kam. Namar ba ngi ïohi ka jingeh jong paidbah hatai ka dei ka la long kyllut sha. Sop mynta lei ka dei sop ka por exam. Sop ki don kiba pang ba shitom kiba sah marjan ïa kato ka jingsawa jingtang suloi to. Ka long kaei kaei kaba pyn, kata ka pynsheptieng ruh ïa kiba sah marjan to. Bad haduh kim nang shuh ban thiah ban dem. Mynta ngi shu kyrpad ïa ka sorkar kan kham shim kham khia haba ïadei bad kane ka kam. Na ka liang ka DC te ka la ong ba ïa kane ka kam ki la shim khia bad ki ong ba ka dei ka jingeh jong ki dei song ba kim ïoh kata ka, ba ka District Council kam pat ai kata ka NOC, ba kita ki syiem, long ki syiem na katei ruh kim pat pdiang ba na ka liang ka District Council kam pat ai ka NOC. Man barabor kiba ha ïing ba ha sem phin da lehkai teng teng tu mynstep lane por janmiet kumtu ka don ka jingbthei kaba khlem buh por. Ka dei ka jingshisha kata. Namar ba ha ka por exam kumba ong i president ka Mawlai, member ka central body. Ka dei ka jingshisha kata namar kine ki shipai hangtai ym lah shuh ban ïoh kata ka jingtraining namar ka long hapoh pdeng jong ka shnong. Ka sawdong da ka shnong suda. Te ka jingeh kumba ngi ïoh ma ngi complain ka dei kata ka jingshisha namar ki shnong ki thaw ruh ki la ud la nam, ka leh sawdong ki la wad ïa kata ka jingïarap ba phi Kynrad ban ïoh pynkynriah noh ïa katu ka jaka nangtu. Te ka jingshisha kum ïa kine ki shipai lei kim dei hi re ban don hapoh shnong poh thaw. Namar ba ka leit ka wan jong ki babun balang ki nongshong shnong ruh ki shem jingeh bha. Te na ka por sha ka por ngi shu ïohsngew ïa kata ba teng teng wat ban rung ki briew lane ban ïaid kali ruh kita ki shipai kim ju shah. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi da kyrpad jur bad ngi ai ïa kane ka jingthoh mynta ka sngi hapoh ka DC, ka DC ruh ka ong ba ngi la shim khia bad ki shnong ki thaw ruh ki la ai da ka jingthoh, ki la kyrpad hi ban pynkynriah noh shisyndon hi ïa katai ka ktem jong ki shipai kiba don hangtai namar ba ka leit ka wan khyllung khynnah ïa ki nongshong shnong kum khynnah skur long ka shem jingeh haduh katta katta. Lada don kiba pang kiba shitom, ka mut na ka liang jong ki kata ka jingsiat kuli naduh ba sdang ka mut kat pat kut ka duty ka jingtraining jong ki, ka mut kine kiba pang kiba shitom, ki khyllung khynnah kiba dang shu kha kumto ruh teng teng long haduh ba ki ïam lynñiar namar ba kyndit kynsan. Ki don kiba ïohthiah ruh ki kyndit kynsan. Ki don kiba pang ba shitom ki wit haduh katta katta. Khamtam eh ïa kine ki tymmen kiba la noh ka rta bapli. Wat ka shkor kim sngewbha shuh hynrei bapli Kynrad ha ka jingkyndit ma ki hapdeng ka jingpang jingshitom ruh long teng teng kiba don BP, kiba don shini ka ktah haduh katta katta ka ngi ki nongshong shnong. Katno baje ki sa ïaleh training? Katu mynstep ka 5 baje. Ïa kata ka por te ngam da tip bha re, tang ba long ka training jong ki te kaba ïa kata ruh ngam lah.